ngam ko abani apa ka syuki amali ngam ko abani apa ka syuki amali ngani thu ipi komo amali habang rung siya ko constituency mata asdang man hikai kibriyo ya karu kam em ka jung kibriyo hikai kibriyo kuno bakin soto ban perkhat ya kamar yang ban buram ya kamar yang ban kan mau ba kai ke bubli lebu Beit borenti buat kuno bubri on sensyar kamar yang ono muslia kita kira ke hikai ikran ya ke jing ko ikran kuno banang ban im kabam na tangi ikran ni ke bante ya kalau priman brio kam kut ka jing linti ke jing dei jing bu pai ba ka beteng ha ka election ya ikran kuno bani le persya ke jing sdio dari mentang la election hikai ke brio kuno bakin im kai ke brio kuno bakin trash tom hikai ke brio kuno kena samla kuno bakin ban i jale de Ajukuran orang ngalap bagi sama ki ich saya keri mo. Ki ich saya kajak merion. Rekim it pat yala di. Ki penjot yala kajong kamen. Tak ada ke bangi keren. Temu hangi kajing sakri jak beri kamdei tangga tuka. Arti ulai tiau shwa election. Hangi kajing sakri jak beri kolong linter. Kat bangi dang don hakan di ka politics ngindang sakri. Ladangi syong thak yang ni ngin sakri ya kajak meriu ben pensyai pen sotu ya ka bor perkat jik hakawi pak kerukom. Te namar kata karau longkom ka parti ngi sotu mentaba. Ngidang dei ka parti ke barang hapan let supai ba. Namar kadon kajing dawan upai ba. Te habu pai ba ulet ngin hab upai ba dawang bo ngin haban lech pai ba ban persoto pi kadon ke jing dawa ka syur khai man ya ka parti ka jing kat sabale ten ringi ngim shong shit ya ka jing dawa ju pai ba ringi kwa ba uniu pai ba wa kwa ban rung sha ka parti ka jing udi ban rung ka jing soto he ngim kwa ba kin don ki ban rung sha ka parti jing tang namar ba kidong mi da mele election na ka voice of the people party te me duna jing lut te me ngim kwa ka ya kata kadai kila mi da mele him tu malam lut si bolang dai le na BPP me tang silak ladap te me katakan dia ka jing rung parti ka bangi ni sotonat dan ni kwa ti kila man ba me ta shoot tiket BPP job bai te me ta da hapan tiket kata ru kam dia ka bangin ailan ti ndai la ka ni ka parti jing kala motivate kan ki inspire you know ki khon sama ki badon ka jing so khaya ka jai ber ki ba ich shai ka jai ber ki ba thrang ber le ndai na mar ba kata ka system hang ni la ni kata ka culture hang ni mo ka political culture hang ni ka along ba la shi kren be ya ka pisah kum kita hal esi kim nur ban mi chkamat ndai menta da ka jingi jog BPP ari ka pensluri ki iki samla kum kita tengi ko ban padang kum kita ngi ko ban thaulin ti bekini don menta kum kita ngi ko ban guide ngi ko ban groom namar ngi tip bangin imsa hang ni partai ngangal kren shai kat samali ngam ko ban ya ba ka syuki amali ngam ko ban ya ba ka syuki amali ngam se syong tha ya ka por ka bang piang ba lese ka ba ki pai ba ni ba Ardent dong piang bali syong tha no ten ria shwa ka tangi ko ba yen pa se ni better ni jungi ha ka ti jung kita ki bangi la groom ki yang sei ke samla te kan ke movement bi ke kan jam movement ka bangin sei ke bakum kita ke samla te ngin haban preshitam in haban rung habang ngin tangi le ki constituency mak ka ke bangilawan ka jing wan ju ki pai ba ka long shisha ka ba I mean sim ngi o ka ba penjat thaj yang ngin ki jing thaj ki jing jiram baro habang iba ki pai ba ki wan tingi penshai ki ngiola da don kinu ki bawan shi ka party ke jing Mynta ki batmu ban election bat ki ba lad ki ba raikut ban yele be yo nam yo tiket ini lebet tambang ini pana ka BPP syah ya ke bakum kita angin pensul begini bagi namar bakam dan ke garanti ya tiket mah bangin ai menta tela da don pat kitu ki baong ba em ngan ya kun aku apa ni kun dengan rung hapok ke BPP tela ngi yolan ngani kun ngam yolan ngan ne apok ke parti namar nga song ya hab kan rim namar ban like na kanu ka jing kendum kana madin put ya ke bakum kita ka don ke kendon ka bangin ya te kana ba kanumbu ya ke parti ka jing tiga bumut la de P1 chingi P1 Beit tik namar pidon ya kan rim kam di P1 namar ba P1 ban penyo tiket yu nu brio ya kata tinggal akan syai la da P1 kata kasur ka bahaba pinairung kata ka jingle ke jingi si constituency on dengan ada pensyai kita ke baro ni song to ngin sim ya ke jing menjur bab kini ki ban penyo so bat ka parti halol ka nongrim bat ban long kita ki dkhot ki ba shirham bat ki ba kongu ya ka jing penia juga parti la da P1 kata ka jing menjur mendaka ka jing thmu pin peni ka jing menjur ka jongpi tingim shu penrung be klem ka jing menjur tera kata peni malah kini ki lai teli ki bangila dem pi ka don ka jing rakti ka tu ka jing rakti ka dak jong ka jing menjur ka jing priang ya ka jing pensyai ka jing tena kata ka parti kan sa sim ka sin jampat ban sei ya kita ki kertong pi ban sei ki kertong namar ngi kwa banong ka parti ka bahabangi sei pi Ferdinand bani kon election ka parti kan penjob ya pi tadi sekolah si sisa kata kadika thong phi te kam dei bon ong bangin se yu briu ubala ban job namar kani bun sin hi kailam sa kai jing do nong ka parti la phi se yu briu ubala tikana na le di job shu tang ka tiket unum buram mi phi ka parti namu job na le di dei bentangin se gi briu ki ba ka parti kan pen job yaki te la dang ngimpat la ban le kumta ngimpat la ban kam bangi dei ka seng san partai ka klan la da upai ba wai ka bakum ka ta jing shania yangi
kinong yang lambat dia keseng ngin sei ki beri bayang ngin penjob iki ban ngi kimil ti bahadian bak ngilap ka parti kala penjob iki kinong loyal ke parti kan bat kin burom me kajing penia juga parti kan salai kan kajing pet seng kajing kentiap seng kade nakata ka dau ba pi ta rau nginum don ki bawani kan do ya mau ki bawa ba ta ngi ngat fi ko balom tang la don lupa te nyu praja ke brio oh te beli pemele abit mo pion pan tiket nangi namangi te ngim ko ban pediang parti yo brio boong bala don lupa nyu praja kata kam dika parameters dan kajing thau ko bangin thau yo ban long unong ram bangin sei ngi don la ka wi ba kajing thau ko jingi te ya kata ka parti kan ai kan no kan penio kan no ti kata ka dika bangi ngi persiang banwan ra kajing kala hakan ni kajing identik kajing hak politics kan